Ngai ngoy try kani ka sngi bang yo banwan biang shi ka yeng ka jongfi lingba kani ka program jong ka Potternet bang ina pedang subhai fi baro ki nong pe jong kani ka program kani ka sngi ha ka kerteng ka jong Jesus Christ ublang nong pedem jongi bang ina sunguru try ha kani ka sngi bi la banon ka laman ngi pastor Bantei iban bet ya ka ktien ka jong Blei ha pedang jongi UWEI ha kani ka sngi bang ngai kani ka ktien ka long sha ka jingker ku yang UWEI ngi pedang subhai fi pastor ha kani ka sngi but kay bay pastor in kran ha kani ka singi ne ka subject ka bay ai kerteng kani kata LAI how we Blei babun ngi juyo iki comments siya kani ka ministry ka jongi ngi juyo iki text messages siya kani ka ministry baki bun ki bri ki kwa ba i pastor in nang pensya shu spang kani LAI how we Blei banganget ka bay in hikay ngi ha kani ka singi kana long siya ka jingker ku yangi UWEI ba pe kani ka program ha kani ka singi the pastor shua bangini ya khmat ya kani ka subject ka ba fifla ai kerteng te ka bang kwa ban kali ka long ka bamut kumno ne ka kata LAI how we Blei ku Blei shibon ya ka jingkli ka jongfi ba shisha ka dei ka jingkli ka ba bu shisha banging nang yai wat ya ka tien ka jong Blei bat kam tam ban penso thu shu ya ka met ka jong Chris bat ya ka ki wei ru ki ba bu jingkli le se halor ka ne ka phang ba ki ru kin so thu lang ya ka jingmut ka jong ka LAI how we Blei habong LAI how we Blei kamut badon lightly ki Blei henrei kini ki LAI udeu Blei haka different personalities la neng la banong haka ka jinglong ka ba pair ka jong Blei la ne kata ka man Blei ka jong u kamut pat ba de LAI Blei henrei de tang we hu Blei tengnya petroi ka jinglong ka jong Blei UWEI Blei kana mengila ban so thu pat yakini ki ba ngine kren hadian ala da fi pulei ka ktien ka jong Blei ngiu i ba Blei hi udei uba don bor baro Blei udon lightly kita ki jinglong ka jong uba don bor baro uba tip lut baro but uba don higi jaka baro la ning la badong da ka ktien pareng omnipresent God uba don higi jaka baro but Blei ubalong omniscient la ne uba tip lut iki baro but omnipotent uba don bor baro tila da fi pulei ka ktien ka jong Blei badon bor baro ngila ban shem no job la nong ba sau pu ar ka khot ban nong kong ba ar filan pulei anda kom tahu job ulai thu how try baru loong ngatep ba mela ban le iki baro but la ban khang ya ka no ka jingthmu jongme job mela ban le ya ki baro but mdon ke ka bala ban khang ya ka jingthmu ka jong Blei ka ba mot i Blei udei ubala baro mdon mano bala ban khang ya ki jingmut ki jong Blei nani ki jingthmu ki jong u mdon bala ban khang namar ulong badan bor baro de yang tabu jisu ruang kalong ka ba shisha yo ruspa ban rung ha ka hima ka jong Blei ka khamsuk e ko ot ban rung no thlu thernia ban yo taw ruspa ki ma ka jong Blei baro ki sran ki ong ka ta kalong ka ba reu jisu ong ke ki bamla ba du breu ki long ki bala ba du Blei ka ba mut i Blei udei badan bor baro bala ban le ki baro de ding ta finda pulero na Jeremiah kal nong ka ba lai pu ar ka khot ar punyo kong ngalong try Blei halor ka do baro hatodan ka bamla bat nga ta ding tau try ong i kita kintien upen pau ila de ba udei Blei ulong ubala baro ta ding ta finda puler Lucas iwei lai punyo pila ban pule but ngi shibun na ka ktien ka jong Blei kini ki long tang kindet tuli ki de khot bangi wanra ashapi ban peni bau Blei ulong ubala baro tu ni puli ni kapor Lucas iwei la punyo na ba ko iru ka ktien na Blei kanom long klem ka bor ka wai pui ka ktien ka ba mi na Blei kanom long klem ka bor ba deng ta utrai jongi haba ukren da ka bor bat kata ka ktien ka jo kan long bet ba kata ka ktien ka jo kan long bet kanom dan ka gumala pulim dan ujob dan bala ban khang ya ka jing tpu ka jo Blei te kita di hindat lagi dekat ngine pret sakawai ka benta ba kata kalong Blei ubadon higi jaka baro la ne uta omnipresent God David Ukraine ka ta wang shanong an let no man sim jang me ka sam shi spotlight pu khandai ka dekat ka ba nyo hado ka bishi pol shanong an let no man sim jongme la ne shanong an pet re na khmat jongme la ngan kiyo shop neng medon hangta la nga siang ila ka jingthia anyamra hakmi medon hangta la nga shim ila ka thap nyang men step baga syong ha ka bakut ka duriau wadang ta ka kti jome kan ya lamanga baga kti ka mon jome kan bat yanga David wang shanong an ri no men sim jame namarutip ba Blei udan hagi jaka baro omnipresent God udan hagi jaka baro udan hagi to ka yeng ka jongpi udan hagi ka jaka ka mingi syong ni badom dan mano bala ban khang
ya ka presence ka jong Blei udan hagi jaka baro but the hinda fila ampulir job lai pusau ka dekat upway Nabar ki khmat jong u ki ha ki lenti jong u breu but u yo I ya ka jing jam jong u baro. Baktin ju Blei ka ong ba Blei u ya kata ki senjat lani kita ki dinjat ki jong breu but utip ya ki senjam sha ba unjam utip lut ya ki baro kamut udan haka jaka jong breu baro. Tadeng tangim la ban ri nak khmat jong Blei la phile hok na phile pop na pidan marway na piabon na Blei udan haki taki jaka baro ba umdan bala ban kang ya ka presence ka jong Blei udan haki jaka baro ngini puliru sa kawai pa kata kadai syapang ka omniscient God na Blei batiplut na Blei ba don ya kata ka jing start tu ni puli ni ka pon na ka Hebrew nong ba saw ka dekat ka ba khat lai But dan ka jing thao ba klempau ha khmat jong u Henry ki baro ki long lingkhoj mar ki pau porsha ha ki khmat jong u but ubangi ya don kam nan ke bala ban ri na Blei utip wat ya ka donot ka jong breu utip ya ka ba breu utmu lani ka ka uperkhat padahal ka donot jong u lani ka ta ka jibing ka jong u Blei udeu batip lot pila ampulir na ka sam si spalai khandai ka basau Naba dan ka ktien ha thili jonga Henry hakmi ko try metip yaka baro phar nan ke ba Blei tip ya ka ba nginginom kren utip lot tadeng ta Jisu rabawi kayu ang ba shwa pipin duai try la tip lupa ya ka ba pipin pan tadeng ta Blei jongi udai tang bo shupet ane bo shui tang ya ta ka ba shabar ga jongi re utip wa de ka ba hapo ga jongi finagan mau ha ka por ka bala jit usm la wan ya lam ti ki khon ga jong jesse henry Blei ong kim dei ki ni henry habo david uan wong uniken udai uta banganga la jit sim tadeng ta Blei ong ampet ya ka ta ka ba shabar ga jong breu henry ka ta ka ba shapo ga jong ngai I bo david ulong kain kum ka donot ka jonga tadeng ta Blei wi lut wat ya ka ta ka ba ri ru ka jong Tadeng ta halor ka ni ka Nongkhryiem ho utaw de Blei ude ukpa bangingi kren bangingi petru ukon bat umen sim ko ato ki dan ya kita ki jinglong habangi pet eu jisu udon ya ka bor wat ban pensange ki eryong udon ka bor mdan bala ban khangi wat ban penmi pat yau Lazarus na ka jingtap mdan ubala ban khangi utrai ban le ki kamba aki bakraw Badeng ta kumba ukpa udon ya gabor kabala baro dan ngipet ya testament kaberim udon ko mangila puli mentan re ujisuru udon ya kejuk kabor bat ban mi patru na lom jingtep bat udon ya kabor wat ban IT no ela ka jong ka jingim bat ban mi patru na jingtep udon ya kabor wat ka jingyap kamla ban bat ya udon ya kabor ban mi pat badeng ta ngidapet pat yu men sim bakoi ru men sim bakoi udon ya kejuk kabor Tadeng ta bala pendap bor ya kita ki spar pongot da ka bor ka jong men sim bakoi haga ta ka kamra ka bahaneng but umen sim bakoi ru udai ubadan bor baro te ka bamot hi ukpa udan ka jok ka bor ukon udan ka jok ka bor umen sim bakoi ru udan ka jok ka bor but kumangi ong mentan ba omnipresence ni ka jingdon ujisu ong lada pi seng ar ne LAI ka kerteng ka jonga hang tangan don rengkat bat pi baru ong ini kikentien ru ong ba ngan long rengkat bat pi hado ka bawai no jong ka perthai bat habang ipet ya ka jinglong ka jong Blei ukpa wong along manga alpha omega besdang baru bakut kijuk kikentien ujisu ru penon kam ngalong manga alpha baru omega besdang baru bakut benengkong bakat do kamut kini kijuk ka jinglong kata ke mind Blei ke don haki ini kata ke personalities ki jong Blei ke don what how Jesus Christ ru tadeng tau ong ba ngan pa yu men sim bakut pat umen sim bakut rudan bat ngi baka presence ka jong men sim bakut ka dan bat ngi tadeng tang ngisung thu ya ka jingdon ka jong men sim bakut ngisung thu badeng tau David usung thu ya kata ba anda bola lepop baka bat sheba usung ba umen sim jong Blei lami na badeng ta urwai ka tu ka jingrwai ka sam ka besan puwei ko ong wan lampat yu men sim bakut hanga pentmai yang aku try penlong yang ka donot ka bakut badeng ta ba Blei ukpa Blei ukon ba Blei men sim bakut ki don yigini ki jinglong Bat ya kajing tip baro ujisu kumba ukpa utip ujisu utip ye bagi parsi gi perkhat aga donut jengki utip baru kren bat deng ta ki da Shillong hatu ka por bala penhap yu tu breu bapang yap Shillong ba kini gi la don kajing perkhat apring jengki ba ujisu ong lama bagi pop jengki kini gi la perkhat aga jing mut jengki kumlu tai ula ban ong ban map de tong Blei ujisu expose no hi wat ya kata ka baki ki perkhat ba ujisu ong atip hi ong ta Badeng ta utip ya ka ka bau breu perkat. Utip buat ya ka jingmut ka jong Petros. Utip
Yaki baro shwa baki kin kran ula tip lupa. He is the all-knowing God. Kabumot utip lot. Yaki ka ba ubreu umut. Ba uman sim ba khot ulang uju hi. Uman sim ba khot. Utip yangi. Ka presence ka jong man sim ba khot ka dan hado menta. Amen. Badeng ta uman sim ba khot ru uday umain Blei lani personality uday person ubadan ka personality badeng ta ngimla ban le kat bangi man uman sim ba khot. Kadai ka sa. Dadeng ta uman sim ba khot ula ban sumusi udan raki emotion. Dadeng ta tin chu Blei ka ong lar fi puli ka city Ephesus sao lipo ka ong do not grieve the Holy Spirit. Ne what pen song si yo uman sim jong Blei. Ka bungot uman sim jong Blei udan. Ko bau Jesu ang adan. Udan. Badeng ta la nangi puli ka city ka baneng kong sinong koren nong ka baar ka dekot ka ba sipauru. Anrei Blei ula pan pau yaki hangi da uman sim jong u. Mar uman sim u yet yaki baro wat ikita ki ru ki bajleu ki jong Blei. Pi uman sim ba khoi uyet ita ki wajliu ki jong Blei. Ya ka ba ubreu umla ban sung thu. Uman sim ba khoi u sung thu lot ita ki baro. Ya ka ba u pen sung thu wat u breu ban sung thu isa pang Blei. Kadai ka sa. Tadi talada ngimdan uman sim ba khoi. Ka bumut hi ngimla ban sung thu u Blei. Nginom la ban sung thu wat ya ka subject ka bangi kren menta isa pang la he we Blei. Lem da la dai da ka bor ka jong man sim ba khoi. Madon ki breu ki ong ba kumnu Blei ula ban don kon mo. Kamula da ude ban don kon de ban don so ka kemi. Habangi kren mentan bo he is the all powerful God, the omnipotent God. Ka bamut hi ula ban don kon klem ka kemi. Blei udan pat mau dau hi utau kpa upen kayu kon kamde bala kayu Jesu na ka kpo re bala kayu Jesu na ka men sim man aga donot ka jong Blei. Badeng ta ngastanat gani kawan si sin ban ong ba. They tang u Jesu as the Son of God ba umdan ya ka kemi. Kumukon jong Blei uba klem kemi. But kumukon jong ubreu uba klem kpa. Tadeng ta habawan seperti uwan hakado ukon jong ubreu uni umdan kpa udan tang ya kemi ka Mary. Rei habaneng haga Shillong ka jong ukum Blei udan tang kpa umdan ka kemi. Tadeng ta kani ka de Shillong ka pin ba u Jesu uday Blei. Blei uday ba don bor ngipet yakini kilai ukpa udan ka bor ukon udan ka bor. But umen sim ba ko udan ka bor ka ba ar ngipet ba ulong omnipresent udan ki jaka baro kumbo ukpa udan ukon udan but umen sim udan. Padeng ta omniscient ka bamut hi ka jing tip baro. But ukpa utip baro u Jesu utip baro. What umen sim ba ko utip ya kita ki baro what kita ki bejliu ki jong Blei. Ti pastor mo ka bangina po ya ka subject si pang ba fie kren ti ni po is pang sim ko. Ti mabun mo dang hakini gisngi ru gi ong hot ki su tu pang Blei pa hanai yaw taw sim ko ba te ki ong ba unium de Blei. Namar ba Jesu ong bang ukpa unpa pat UWEI pa unong pentengen. Lada day umday Blei. Umla ban pentengen ia ka men sim jong ki breu. Lada umday Blei unomla ban operate hangi ban hangi ya kita ki gifts of the Holy Spirit. Lada umday Blei ka bamot umla ru ban penmi yangi ya kita ki sok ge jong men sim ba khot. Kandai teli ki sok kandai teli ki jing bat ya kata ka bor ka bo hangi. Kamot lada umday Blei kamot umla ban le ya kata. Tadi ta ngin keren siya pang kaya. Kadon kaya ka jong pa. Ya ka ba ngi ina do menengkong hado kapor ka bala kayo Jesu kaya ka jong pa ka dai kata. Ya ka ba ukren lang bagi prophet. Ukren lang ba kini kilahe UWEI. Lada pipet. Henry claim sim la reveal ya ukon ba di umen sim ba ko Henry lada ngipet ya ka tin ka jong Blei daladehi u reveal ya ukon ba ya lau men sim jong kaya ka jong pa kaya ka jong kon ba kaya ka jong men sim ba ko ngine pe kaya ka jong pa lada fi pe na do Genesis ka long ba ningkong ka dekot ka ba ningkong hi ka ong ba ha ka men ningkong u Blei u la tau ya ki beneng ka jing sabat ya ka perthai hang to da fi pule da ka tin Hebrew ka ong ba Elohim ha ka tin Hebrew ka de ka plural noun Elohim habong plural kamdai tamarwai kamdai singular kadai plural kabumot hi ka kenthop ne LAI kamut ki khambon ban UWEI tadeng ta fina puli ka khot ka ba ka ong bat umen sim jong Blei ulaki haki kabumot i udan sa umen sim jong Blei ula thau umen sim jong Blei ki haki bat ka balai bat Blei ula kren
ba utau de kutien ba Ukraine wang to long bat ka kala long ba deng tangi song tu ang ni panado belasna ya ka pertai kini kilai ha wehi kidan ukpau dan omen sim udan baru khon udan padai ta langi puli ka tin ka jong Blei ila ban shem shibon ta u Blei udan tang wei ba hi Deuteronomy kala nong ka ba rio ka khot ka ba sao Tas ngau ai Israel utrai ubau Blei jongi ulong tang uwe utrai. ulong tang Uwe utrai. wei try ka bomot udan tang wei try tang wei Blei Paul u tho ro yang ta ba wei try ka wei ka jing ka wei ka jing pen baptist mdan da ka wei pat re tang wei mdan da wei pat u Blei tani ka por nga kwa vin puli na ka shiti ka banin kong koren lanong ka ba pra ka khot ka ba sao Sipang ka babam nemar na kita ki aka ru balaknya haki Blei thau ngitep bau Blei thau umlong i ru em haka perthai bad omdan u Blei henrei tang uwe. don tang Uwe. wei hang tur ko ang ba don tang wei u Blei nang ta Namar laki don te yaki balakhat ki Blei laha beneng na neha kendo kumbasisha don ki Blei shibun bad ki trai shibun henrei ngi don tang uwe u Blei ubau kupa na ubalong ki aka baro bad mangi hau batang uwe utrai ubau Jesus Christ dau bolong ki aka baro bad mangi dau. hang tur ka kren be ba don tang wei u Blei ba tau de pa hau khon jo Jesus Christ ba udan ru man sim jong Blei ngini puli ka ni ka por ru na ka Galatia LAI arpo Te uksiang umlong ksiang tang ya uwe henrei u Blei ulong uwe u Blei ulong uwe. Uwe. God is only one. Tading ta ngini puliru ang nigapor uwe Timothy Arsan. Namar don uwe u Blei bad uwe uksiang ru hapadeng u Blei bad ki brio u Christ Jesus uba uhiru u brio. PM. Ang tur ko ang bay udan tang we ublay. We uksayang. Undan de we pat. Udehi ublay. Tading ta bangi pulian do meneba sedang kan mau ublay ude ublay. Bad ukpa ude ublay, ukon ru ude ublay, bad uman sim bakot ude ublay. Kabot kini kidon laga jong ka man ke jong ki laga jong ka personality ke jong ki Henry ki dehi ublay. Mun nginom la ban piai ki pastor. Yam. Inom la ban pia aki. Maru blend do menengkong hi. Finda pet ukran bet ya ka jinglong lai ha we na do basdang. Ko mangala om tan ha ka creation ha ka jing penlong bokpa upenlong men simul dan haki bat uktien ulami no na ublay bat la penlong ya ka jing sai. To ngin ya puli ka ni ka poru Genesis iwe arpun rio. Ublay ru klam ong bangin ya thaw ha ka dur ka jonga wong ka dur jong do. Ublay ru ong ru tungin ya thaw yo brio. Tungin ya thaw yo brio. Tungin klamong tungan tao. Ukran bat no, hindi Ukran ya ladi, Ukran yakini ki man gi jong u. Ya ukon bat yo man sim ko ngin ya tao, ya ubriu ngin ya tao ya ubriu. Hakadur jong no? Kadur jongi. Klamong hakadur jonga, o hakadur jongi hi. Tading ta ublehi na do basdang u introduce sila di. Ukpa, ukon bat man sim. Uklamong mga Ukran yakini ya ukon bat yo man sim jong u. Markini hiru ki dan benta na do basdang. Haga ta jing pelong ga jong ublay ba kia don mentado mentaru haga jing pelong bat haga jing penne ya ki jing thau baro ya ka ba ublay ula pelong tadeng ta nginya pulis shu ani ka por kal nong ba lai ga khot ka ba arfu ar Genesis Utrai bo blay ulo ong ru akmi utau brio ulo long kum uwei nangi. Kat bantip ya ka ba ba ya ka ba sneo tementa ba yo kne la ka ti ban shimru nau ding ka jing em bat ban bam bat em junong ru de. puli biang kom lo Utrai ubau blay ulo ong ru akmi utau brio ulo long kum uwei nangihi. nangihi ulong uwei kum nangihi tagamo ublay kulam ong kum balong manga re ulong kum mangi ong tadeng ta kum mangi kren mane lai ha uwei ublay hi uladon nadu ka baneng kong kita ki lai tli ki man blay ukpa ukon ba men sim nadu ka jing pelong ya ka perthai tungi puli beng ka por nong ba khat wei ka dekhat ka ba nyoru Genesis Yang ingin lihat hiar. Bat ngin ya penibakla ya kaktian jongki hangta. Bakin om yasong tu shu ya kaktian perlok. habo latei ka mot babel ublay kulam mangan hiar ban pen bakla ong ngin ya hiar ban pen bakla ya ka ktin ka jongki ong yangin pi ka dei ka tangi haban snu thu ba ublay umdei tang uwei how blay kidan kini ki lai how way blay ngin ya puli ka ni ka por izero en reo ka dekhat ka ba pra Tinggal ayo sengo ya kajing sawa utrai. Bau ong ngan pa ya no. Baru ban let nak benta jongi. wong benta jong no Jongi. kulamang benta jong ha wei uban leit na ka benta jongi tadai tangi haban snu thu ba ublay udei wei tang how blay udan ukpa ukon
but umen sim bakhoi but deheng tangin ya puliru kalau nong ba sau pra de khot ba khan riu jong Isaiah hi To wan cha jan hanga to sngopi yakani. Nadu ka basdang ngamsim lakren hari. Nadu kata kapor bangalong hang tangadon. Te menta utrai ublei ulapha yanga but umensim jong. utrai bo blei ula pha enga but we umen sim jong kabut bo umen sim jong blei ula don but utrai kamut utrai mri tamau unra udan umen sim jong uru hau tading tangin ya puliru Isaiah refue de khot benengkong Umensim utrai ublei uhanga. Naba utrai ulapen sle yanga banyalap iki babha haki bajamnu. umen sim jong ublei Blei. u hanga tading ta ublei God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Te hang ni ka ong ba umen sim jong ublei u hanga. Mo? But kadika juk ka kintin ka ba u Jisu ukren. Haga por ka ba uyeng haga snagok. Upuli. Ya ka ni ka juk ka dekot. Now Lucas ka lanong ka ba sao ka dekot ka ba kat pra. But uong ka ni ka kintin la pendep haga ni ka sngi. Ublei udan umen sim but umen sim hau Chris. O Chris ong kani kalong ka jing pendap agani ka sngi. Kamut kani hi ka kren ya ki lai hawe. Ban pendap ya gani ka ktien. Bading tanga aingo yu blei ba ka ktien ka jong blei ya ka jing shisha. Ka pen song thu le ki ek bat kamdan kano ka bari. Like satang ba ubrewi kwa ban ngai. Ni kwa ban song thu le ni yo ya ka jing shai na mar ba pat pediang ru yu men sim ba khoi. Ngai haba ngi don hi ka ktien ka jong blei. Udan umen sim ban hikai. Mar uno hikai u ba krautam hi udai umen sim ba khoi. Tading ta uban pensyai ke jingmut ke jongi udai hi umen sim bakhoi. Tading ta u Jisu wong bai ba udan ublei juga perthai uba tak mat la no ia kata ka khmat bagan jaman sim ke jongi khanang bangin nom yo i ia kata ki ki ru ki jong trai. Tading ta ladang nget ladang idan umen sim bakhoi ngin song tho ngani ka program ngi ora sapi ka long ba nget ngin bam dei ki no hikai ke bala ban pensyai ya pi ngi dei ki ban syarap ya pi ban pensyai halor kan ni ka subject dengan ngai bo men sim ba khot hi un pen sha ya pi ban sngol thu mar bon sin ka sa no tang ka head knowledge ka sa no tang ha ka ka academic le ne ka jing song thu ka jongi rai ngi klem da champang pat ya ga ne ka jing shisha ba ding ta ngin pe sa ka wei pat de kum no ba ublei ku pa ublei khon ba ublei men sim ba khot ki wan men ya so lang but ka ta ka de ha ka sngi ba pen baptist yu Jisu tading ta u Jisu dan ka ka tin ka jong blei ki thu bo men sim ba khot u dan her how Jisu kata fila ban sham Matthias no malai ka khot khat lai do khat nyo ka thu ba kum no bo Jisu let chu Johannes bong Johannes pen baptist singa Johannes tre pen baptist ong kum no ngan pen baptist manga ya me Jisu to sha man ta na mar ka ni long ba de yangi ben pen dap ya hok baro te kum ni on daw la kiu no anak la pen baptist yu ba kum ta la kiu no anak u men sim ba khot u dawan her kum kaparo how Jesus Christ. Ba kam ko tang ta andre ka sur na beneng ru kada yathu ba kada pen bena ba kada pen sawa da ka ba ong uniu long khon jong hawang e bang shem sno ba e. But kadi ka sur ka jong pa ka ba pen bena ya u Jesus Christ bo de we. U de khon jong blai. Tadeng ta kwa ba dong ye pi kini ki la he we hi ki la don na do men kong wat ha do ka testament ka ba thamai ka pen pau ba ka pen tikina ba ka pen shai ukpa udan ukon udan ba umen sim ba khot jong blei kini kim dei ki bala ka jong li kim dei ki blei rei udei bi hi ublei tading ta ka don ka diagram nga kwa an pni pi ka ni ka por ba finia pej ba ukpa dei ukon dei umen sim ba khot dei ukpa andre kini baro ki wan hapdeng ya ukpa dei ublei ukon udei ublei umen sim ba khot udei ublei andre kim ya dei ukpa long khon unde ukpa men sim ba khot unde ukpa em kini gidi laga jong ka personality ga jong ki don laga jong ka person ga jong ki ne kata ka mind play ga jong ki henry baro ki wan hapdeng bar utehi ublei badeng tang ka banong fi ukpa ude ublei ukon ude ublei men sim ba khot ru utehi ublei badeng ta la dangi pe ya ka tin ga jong ublei ba u Jisu hi kai ha ga jing pen baptist sabangin pen baptist Matthias aropra ka khandai ka ong pin ban baptist sa karteng ge jong blei pa blei khon bat u blei men sim ba khoi te ga de ta ka mot kini baro kilong markum jo ngi peit na do ka testament ka barem u blei udan bi lai away wat hado menta udan bi lai away la ban ya klat ukpa la ban ya klat no khon la ban ya klat no ukpa
Uman sim nom la banyak klat no kupa, uman sim nom la banyak klat na ukon. Kilong be intact kawai be. Taduk menta. Tadeng ta ba upol ru habau tho. Ya ka jingker kupen wai. Tu fila un pulih ke Singapore. Sti ba aron koren long ba khat lai ke dekot ke ba khat sao. Kajing ai Jesus Christ ubo try. Kajing it Blei ba kajing selok uman sim khut tu kilong lambat pi baro. Upol utho e kata. Upol umde ubriu madan ne bo Shillong kum to henre ude ubla jit dau Jesus Christ. Ba ude ubriu bla dap do men sim ba khoi. Ba du sum thu ba ki ni ki lai we. Na ma ya ta ki kin tien umde ba tho mo. Henre bla pen shai ya u da ublei. Da ublei kupa da ublei kon ba do ublei men sim ba khoi. Ba kum tau ong ba jing ai ke jong Jesus Christ. Ba jing ai ke jong kupa ba ke jing slok men sim ba khoi kan long lembat pi. Tadei ta amla pen ni khlat ye ki ni ki lai how we ublei. Tadei ta la ngi puli ka tin ke jong ublei ru ba ka ba sngo phla ka de ka ta ngi ong mane hato ublei udon khon. Ka tin ke jong ublei na ro ka testament ka baremi ka ong ba ukpa udon lo khon. Ngi puli ka ni ka por ka sang ka ba ar ka de khot ka ba nyo. Ngan penbena ya ke hukum utrai lo ong hanga memem long ukun jonga hakade sngi ngala pen kaya me. Utrai ong memam long khon jonga ba ka ni ka sngi la pen kaya me. Utrai upen kaya la khon. Ba deng ta ba David uong kata ubriu long ayu mo ba ukan ma yu ba wan khmi sendante yang iki briu. Ba wan khmi ya ubriu. Ba deng ta ba wan khmi pinkan ma yu kan wan hakadur ka jong ubriu. U Jesus Christ. Ba deng ta fina puliru Filipi kal nong ba aran ka ong ba shim la nyo ba nya long marangkat ba lu Blei. Ka ba mut ula i no wat ya kata ka jinglong Blei ka jong u ban wan shini sha ka khndo kum ubriu kamut haba wanda ka jinglong briu kamut pat bau jisu udai ubriu nginget ya kata bau jisu hi wan be kum ublei shi spa na shi spa kum ublei but shi spa na shi spa ru kum ubriu bau wan ha ka do usangan usam thia bau thaj kum ublei ru operate hi ya ka kam ga jong ublei wat la ha ka do ru ublei udan yu kon to puli ben ka sam ka ba ar puli so ka khot khat ar de To do yo kun yo on bitar. Bat bapin yap do no hakalenti na baka jimbitar jong u kan same kloy. To do yu kon ngi ka Bible ba ka ladan ka wei ka brio ka ba do yu kon ba ka ta ka de ka Mary ha ka yeng ka jong Simon u Pharisee ba ka lawan ba ka do iki kijat ki jong try ba ka da yam ba ka da jau umat ba ka da sat da ki umat jong ba ka da nyat da nyuk kli jong ka ba ka da do tok shitok klem da sange no ba deng ta to do pi kon yo ba un bitar ba ka dei tangan ni ka brio ka Bible don we ba do ru ba tau de wishat kala ba tau de Judas deng ta ba ka jing bitar ka jong Blei kalap yo na maru do klem da song tho ba de kon jong Blei ka ni ka we pat ka song tho ba de kon jong Blei ba u Jisu de ya ro e ka ong ba shino ban ya lap ka gospel ngim de ben klet ya ka ni ka kerteng jong ka ni ka brio ba deng ta ba ngi aingu shi sha yu try ba ukpa udan ya ukon baru kon hi ude u Jesus Christ. Badeng ta proverb lai po ga dekot ka ba ar hadu basau. Sisang kambit banya unu brio bagan don ka jing champang brio. Bat ngam sim hikai ka jing start limne ngam don ka jing tip yaw taw bokod. Wei bala kiu artet shabeneng bat bala hiar. Wei bala lumi kala air halakikti bat bala kham. Wei bala te song ki halaka jankob. Wei bala pen scam ya baro ki bakut ka khndo. Ke ka kerteng jong u bar ke ka kerteng ukon jong u la dametip. Ke ka kerteng ka jong kon jong u. La metip. Hata ka por ha ka proverb empat dan batip bu kerteng wei. But umdei ba ai kerteng ukpa jong Jisu yo Jisu le ne ka Mary yo Jisu udei angel jong Blei. U ba ai kerteng ka bumut u Blei hi u ai kerteng yo jong kon jong u. U Jisu ba u Chris. Bonsing yang Jisu kerteng Chris dikejat. Jisu mde jat Chris. Jisu kemud Nongkhryiem Chris belapen slek jong Blei. Lapen slek yo. Da umen sim ba khoi ban yalap ya gospel ban pelat ye tagi mamat la ban pelat ye tagi bisa set bendi ban pen bena ya ta snem ka badiang hon ke jong tra. U Jisu hi u de kon jong Blei. U balong u balapen slek jong. Tadeng ta bangi puli gidi gidi khot ka pen sha ya ngi. Ba Blei ukpa, Blei ukon, but Blei men sim ukon. Kedai tang ki man Blei, Andrei udehi Blei. Mla ban pen yaklat ki ne mla ban pen her kerdan yaki ban ong ba we de Blei, we de Blei em. Baro alahi ki dehi Blei. Haga kerteng ke jong ukpa ukon, but men sim ukon. La dangi pulis yo ikaktin ke jong Blei. Ba kadon ke jingi pen ya perro mo hap deng ukpa.
but hapdeng ukhon kanan ke jing punya pair hapdeng ukpa baru mensim tadeng ta la ngi puli jing khen ka nong ba ar punyo ka khot ka khat prang ini I ka jing punya pair hang to Utraw la kren hau Moses, to shim hame yo Joshua ukun unun, ubriu hau badan uta umensim, but men bui la kakti halor jong ubriu badan ni kai uta umensim. umensim kamu ubriu ubadan yo mensim jong Blei Blei ukren ha uta ubriu Joshua ukon jong nun ubadan yo mensim kamu Blei ya ke instruction he Moses banjit ya Joshua ubadan ya mensim jong Blei kamu kadan ji punya pera pang kupa baru mensim tenginya puli biang kan ke poru sagway ke dekat bat kata kadai ke sam san puai ke dekat ka ba shi podo khalar kani ke kren ru chapang mensim jong Blei ka bangila kren mene ke jing rwa ke jong David To pelong ka donur ka bathamai hapo jonga au Blei, but to pathamai ya ka mensim ka babet hapo jonga. What bread no yang anak mat jong me, but what shim no ilaw mensim buku nyanga. To iPad hanga ya ka jinkman ka jimpenim jong me. Pi David duai sha ukpa ba ukpa restore ya mensim bakut uklam ang kukpa to wan mame hapo jonga rei ang kukpa to mensim jong me hapo jonga renew thy spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew your spirit within me. Kamu umensim jame hapo jonga. Kupa umde umensim, ne umensim umde ukpa. Ndre ude hi Blei. Ukunro udan ka jinga per ba ukpa. Tongi puli ka sam sapusan ka dekot ka ba ndreu hado ba nyaw. Ka khet jong me a Blei ka long sha ki bam jukut. Uding sen shar ka jingle hok ulong uding sen shar ka hima jong me. Mela it ila ko hok ba mela isi ya ka jimbaman. Namar kata Blei jong me ken ulapan sle me de kompnyang ka jinkman tam ya ki perlok jong me. Blei upen sle emer ka De kompnyang. de kompanyang joga jinkmen tam gamot upen sle ro. Ya mensim bakut. Kwa banong ipi ka dan ka jinga per. Ka dan ka jinga per. Kim long kum jo. Ka dan la ka jong jing tre ka jong. Ingin se pe chu elor kata. Ngipli Hebrew ri UWEI pradu khandai. Henry shapang tau kuon uong ka khet jong me a Blei ka long sha ki bam jukut but uding sen shar ka hima jong me ulong uding sen shar ka jingle hok mla ye je hok ba mla isi ka bam hok namar kata Blei jong me ken un pesle me da ka umpnyang ka jinkman tam ya ki perlok jong me Keren mengi ka jo hi. Ka ba ukon udan ya ka khet ka jo. Ka umut ukon shong ha ka khet ka jong pa. Ka babel ke thu bu udan ha ka ti ka man ka jong pa. Umut ukpa bu ukon kim de gi jo. Tam bu de hi Blei. Kini ki dehi Blei. Kina puli ka sam ka bi spa shi poru ka dekot ka ba ningkong try ulong hau try jonga to shong ha khti ka man jonga tarandangan pelong ya ki nong shun jong me ka jing yo kjat ya me utrai ula ong hau try jonga utrai jonga tu shong ha khti ka man jonga tarandangan pelong yo nong shun jong me ka jing yo kjat ya me utrai ula ong hau trai ka mo yuta ka bu ukpa ula ong hau kon tu shong ha ka khet ka jonga tan dongin pelong itu nong shun mo jing yo kjat dia dia ta ka kwa blong ipi ka dong ka jing ya per ha pedeng ukpa bat ukon ka jing ya per ha pedeng ukpa bu mensim bat ukon ki don laga jong ka man ka jong ki Andrei ki de uju Blei. Tengangit ya ka ba mentahi ngingit ba ngila kham sngotu kat tu kat ni. But shisha kapor kam sha shu ingi bangin ya chu shu shkhmat banganget ke ka ba phi phila ai hakani ka sngi shpang tau lai huwe Blei. But nganget ka lalong ka jingkur ku but kat nang wan shu sa kwek episode nginget bangin nang la ban ngam ngam jelu shu shpang kani lai huwe Blei. Fiom no episode. Kadai. Ngin sai nang ye peteng shu na marba kani ka diga topic ka ba kham yar ka ba kham jeliu ti kwa ban ngin ngam kham jeliu ban sngotu shu halor kani ka phang sipong lai huwe na marba kini ki sngi ka ba mentangim tip yo ba ki wan ki ji kai ki ba pen bakla hoi kala don ka ji bakla di gui kiniam ki ba ong ba Blei de tang wei ngi kwa ban pen shai na ka stand ka jongi kum ki bangen kum ki kristan na ka tien ka jong Blei balai binget ha ta lai huwe Blei ngai sha ka bai pastor ha ka sngi ibat ngai ka long ka jingkur ku yangi ngai ka lapan shai ya to ka jing su thu ha ka jim ka jofi shpang ne lai huwe Blei but shwa bangini ya pen kot no yang ne program ka sngi yo dan apreng jongi ka sngi pidan apreng ka jing pang ka jing stom pidan apreng ka jing ku slai ha ka jim ka jofi I pastor dan ha ka jaka ha ka sngi induai na banta jofi ba uni Blei ubulong tau Blei unong penkia ngiet un pa ka ktien but hang tu ka jaka ba fifi shong ngai utrai un penkia IP
hak ni kesengi. Ngangai utrai udon ya ka bor ban le gi kamba ka jing im ge jong pi. Ngangai utrai kumba ngilai kren do meneu ong u Jisu ong anom e no ya pi nganom le lendet no e pi ngan long rengkat bat pi do ko bawai no jong ka pertai. But umen sim jong Blei udon bat pi hang to. Ba une umen sim jong Blei u dei ba pen sle ya pi. But haba pi yo ya ga de ga jing pen sle ga jong umen sim ba ko u pa ya ga ne ga jing pen sle ban pen wet no jin ya kita ke lengkor jong baman. Ya kita ke jingkit kain ke ba ban khia ya ga jing im ga jong pi. But umen sim jong Blei udon ha to ga jaka ka ba pi pi shong. But haba pi yo pediang yo umen sim jong Blei kata ke lengkor juga jing ship ting ke lengkor ke jing pang ke jing snow si ke ban khia ke jing im ke jong pi kan light no bran na ke jing im ke jong pi pinda light lu hi war ba pinda shem ya kata ke jing Nongthymmai ha ke jing im ke jong pi nga snow ni ke pon pidan ke jing ban khia ke ba khia du kata ke jing im ke jong pi ka pop ke ban khia ke jing im ke jong pi ki khon ki ti ki ban khia ke jing im jong pi ke family life ke ban khia ya ke jing im ke jong pi don ki ba pang ru ha ni ke por ka ban khia ya piและเสียมได้มาพี่ปังเรื่องโคนกับจงพี่กับปังบัดกับบันขี้พี่กุมกับมีพี่ยามพี่เล่นยาพี่สโนซีพี่ทังหาว่าพี่เป็ดยังกันนี่กับคนพี่อิสไนได้พี่ดันตั้งยังกับขมัดบันเป็ดได้พิมละบันเลยพี่ปังกับมันเสียพี่ขี้กับจิงกิดเงี้ยด้วยในคำตาจงพี่หากันนี่กับปอดกับมันตาเงี้ยด้วยHallelujah. Haga kerteng ke dan bortam ka jong Jisu. Nga keren ya ka healing. Nga keren go try ya ka jing kta ya ka jing Nongthymmai ke jome. Nga keren ya ka jing pen khia ka wa jana ke jome try. Pada ka bor ke jam snam ke jome Jisu. Nga da pediang ka da tu ya ka ni ka por. Ba umen simba ko jome go try. Oh da shisha da ka jing pen sla ka jong. La pen jot no jin kan ya kita ke lengkor jong ubaman. Hallelujah. Try me pa ya ka ktin. Ubalong khun jome go try. Ka ktin ka jome try. Ka lom ka ding ban thang not ki bor jing dom baro kalong ko mutrnem man pluet jin ye gitu ki mau siang compare ke jing jong pi kalong ke bakat no ka tin ke jong Blei u Jesus Christ un pluet ye gitu ki jingkit jong pi baro u men sim ba ko un pen ke dia ye gitu ki bor ke lengkor baro ban ngai ai ne ke klip man ba ka bor ke jong pa hallelujah wang pilong khun ke jong ya ka bang eat nge shem sgo pa ban ngai te try ki ni ki lai away ki don ha ke ni ka por bat ban pen khia ye pi ban pen Nongthymmai ke jing jong pi ban le ki kamba ke jing jong pi wanam so khuslai hallelujah try ya pi hallelujah hallelujah kerteng jome u Jisu ngi duai ki jing pangi kan ria kita ki lengkor ki ja ki damba ki dia no baro hallelujah nga kren ke jing sok nga kren ke jing command ke jome try me pen slet ta kom pnyang jong ke jing command ke jome try hallelujah na do ne khlep mat munta hallelujah ni ki kon ki jome ki de ki bakor ki jome try ki light ke lengkor jong bamman nga kren ha ke kerteng ke jong u Jisu nga kren ke jing pen khia ke jing pen light ke jing pen Nongthymmai ha kerteng u Jisu nong pen amen ba amen amen Ngai ngoi yo try hak ni kesengi. Ike ibu try la ai ke ni ketien hak jim ke jongi. Ding ba syukri jong try pastor Bantei. Ngai ke ni ketien kala ai jing kurku ya ke jim ke jongfi. Yo dan apreng jongfi hak ni kesengi. Yo dang kwa ban dan shishu. Ba fin yo shishu ke jing duai len fi kwa ban yo shishu ke jing Shillong na ketien ke jong Blei. Flaban phone shi ke ni ministry ling ba fi i te ki number phone hati ki screen ki jongfi. Ti tar do bang dia syam yang pat hak UWEI pat kasi. Te Blei ke jing suk ulong rekat lembat fi. Amen.